Tang 500 tyngka shi ryngwiang u wieh khwai. Kata ha ka 20 tarik bnai ba 6 2026. Naduh ka por 9 shiteng mynstep haduh ka por 3 shiteng 20 sngi. Ha kaba ka jingïakop khwai dohkha ïa kaba yn pynïaid da i Bah M Dkhar bad Bah W1 Dkhar ryngkat bad ki paralok, ka jaka kan dei ha Mawlyngad ha pung jong i Rismolin Pyngrope, Wahjyring, East Khasi Hills District. Ki prize ha katei ka sngi ka dei kaba heh bha, katba ka bai tiket pat ka dei kaba rit, kata tang 500 tyngka shi ryngwiang u wieh khwai. U lahduh ha katei ka sngi ne u nongjop ha ka khwai dohkha fishing competition un ïoh 3 lak tyngka, katba uba ar, uba lai, uba saw, uba san mar mar 1 lak. Uba hynriew 20,000, uba hynñiew 10,000, uba phra 7,000, uba khyndai 6,000, bad haduh ba 10 5,000. Katba ki consolation prize pat la phiah ha ki lai bynta, kata ka A, ka B, ka C. Ka A mar 2,000 shiteng, ka B 2,000, ka C 1,500. Bad lada phi ïoh ïa katei ka consolation prize ruh, phi dang lait la ka bai sngi. Namar ka bai rung ha katei ka pung ka dei tang 500 tyngka shi ryngwiang u wieh khwai. Yn shah ban buh jaka da u dieng lane siej ha ka 19 tarik bnai ba 6 2026, ha ka por 12 baje mynsngi, ngin ai por 40 minit ban weng noh ïa ki dieng lane siej. Bad ynda lor ki dohkha barim, yn theh thymmai biang sa shi kwintar ha ka 13 tarik bnai ba 6 2026 ha ka por mynstep. Yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka kha silver lane ka kha khlieh. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban message lane phone ïa kane ka number phone kiba la buh ha kane ka poster. Yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Te sngap bha ïa kine ki kyndon. La ong ba la khang pyrshah ban die ïa ki jingdih pynbuaid, lada lap phin ngat ha ka kuna bad ha ki aiñ jong ka shnong. Shisien ba la dap ki prize, ki riewon kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha, ka jingïakop khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Ym shah ïa kiba nabar ban wan die jingdie khlem da ïoh jingbit na ki trai pung lane ki trai nongpynïaid. Kaba kham sngewtynnat shuh ha katei ka sngi ba kan don ruh ka lucky draw, ha kaba ki nongpynïaid ki la phah ban kren ïa nga lane ban ong ba ïa ki volunteer bad ki nongpynïaid ha katei ka sngi yn ym shah ban ïashim bynta ha katei ka lucky draw. La shah sngewbha tang ïa ki paidbah kiba wan ban thied ïa ka tiket lucky draw bad kumjuh ruh ïa ki paralok rawon kiba wan khwai ha katei ka sngi. Kata ka long ka jingpyntip ba na ka liang jong ki nongpynïaid ki la phah pyntip sha nga ha kaba ïadei bad ka lucky draw. Ka dor jong ka tiket ha katei ka lucky draw ka dei 300 tyngka shi tiket bad ar tylli 500 tyngka. Ka por ban pynïalehkai ka dei ha ka por 3 baje janmiet thik. Ïa ka kyrdan kaba nyngkong lah ban ïoh da ka brand new Scorpio lane phi lah ban shim da ka pisa 12 lak tyngka. Bad lada phi shim da ka pisa, lada phi dei i baduk lane kiba bla sngi, lehse nga lah ban ong ba phi la long malik syndon ha katei ka sngi. Katba ïa ka kyrdan kaba ar ka brand new Alto K10, ka second top, lane ka kyrdan kaba ar phin shim da ka kali lane da ka pisa, kata ha ka dor 3 lak shiteng. Ka brand new Alto K10 standard lane pisa 3 lak tyngka ha ka kyrdan kaba lai. Ha ka kyrdan kaba saw ka brand new scooty lane pisa 1 lak tyngka. Kaba san brand new scooty lane ka pisa 1 lak tyngka. Na ka bynta kiwei kiwei pat ki jingpynbna khwai dohkha, phi lah ban message ïa nga lane phone ha une u number phone 6009172522. 6009172522. Khublei shibun.